ka jingyi lekai haka semi-final Champion League ka bansa itnat bha ka bansa khaj bha bat ka bansa pinki winru ya ka perthai football kan sadai menta kamit ka jingyi lekai hapteng ka PSG Persia ka Bayern Munich ka bandai ka por khat asiteng menta ka siteng sinya ka jingyi lekai haka fast leg menta kamit kan deru ka jingyi lekai halayeng jongka PSG kata ha Pardes Stadium ha Paris. Namar ka PSG ka deru kum kaladu ha ka Champion League kane ka yom ka baladep kad ba mentaru ha ka jinglekai ha ka League 1 ka deru ka tim ka klanbor ka bala khur du ndrub khandai pon na ki life hosin yelekai bat kum juru ka Bayern Munich menta ka de ka tim ka klanbor ha ka Bundesliga ka bala khur du prapo arpon na ki life hosin yelekai ka bala dei lupa kum ka ladu haka Bundesliga menta ka ayom haka ba na ki life hosin yelekai klamati ka jingsyarem tang shisin kum tangi laban ong ba ka jinglekai haka semi final Champion League menta kamit hapdeng ka PSG Persia ka Bayern Munich kan sadai ka jinglekai ka banse khaj bha ki jinglekai kan sadon haka first leg ba second leg menta kamit ka badai ka jinglekai haka first leg halaying jong ka PSG kadba ka jinglekai haka second leg kan sadai halaying jong ka Bayern Munich kum taru mano banjo bat mano banlim menta kamit haka first leg namar baro artri ki tim ki dei ki tim ki ba khlan borbha ka jinglekai kan stang haka por khat arsiteng menta ka siteng senya bat ka jinglekai ka dei Pardes Stadium ha Paris bat lada ka Bayern Munich menta kamit ka laban penlim ka PSG habar nalaying kumta yo lesekan sadon jingkermen ha ka jinglekai halaying bat ka PSG ru menta kamit kadon kam ban job ya ka Bayern Munich ka badai ka jinglekai halaying pakan don jingkermen ha ka second leg kum taru ban predik lupai ka jinglekai hapdeng ka PSG bat ka Bayern Munich menta kamit kalong ka ba shisha namar baro art ligi tim kidai ki tim ki ba klanbor ha Europe ban page ya ka jinglekai ka Champion League kumba plati bro plaban page ling bau up sonilip bat nagam ta jeng tui perlok ki ba shake page ka jinglekai lembak Epic Sport ngan sabu kaling hapo comment section jong kane ka video kalinti ya jeng ka PSG ka dei ba klub limno e ka Chelsea ha ka round 16 nang ta klub limno e ka Liverpool ha ka quarter final bat menta klapoi sya ka semi final kadba ka lintia jong ka Bayern Munich ka dei baga penlimno ya ka Atalanta ka round 16 nang ta klub penlimno ya ka Real Madrid ka quarter final bat menta klapoi sya ka semi final ka banse kun Persia ya ka PSG te katkum ka jing UI ka jong pi mano ban job mano ban lim menta ka mit ka fast leg hapleng ka PSG bat ka Bayern Munich ai komen ki jong pi ha kane ka video kum ki fans kum ki nong kersian jong ka football ko blai sibon